khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongthep vote jong ka Laban Mawprem Constituency kin sa rai ïano kin phah ïa u MDC sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, kaban sa pynbna da ka sorkar jylla ïa ka election kaban sa long ha u snem 2025. Haduh mynta ki kyrtong kiba la pynkhreh ban ïakhun ïa ka election MDC na Laban Mawprem Constituency kaba hap ha sor Shillong, ki long u Bah Danny Langstieh na ka seng Voice of the People Party, u Bah Mitchell Wankha na ka seng UDP uba dei u MDC ba mynta, bad u Bah Ricky Shullai uba dei u MDC barim, uba haduh mynta um pat pynbna na kaei ka seng un ïakhun. Ka jingïakhun ïa kane ka election MDC ha Laban Mawprem kan kham itynnad namar ki nongthep vote ki dei tang ki Khasi. Ha Laban Mawprem Constituency ka kynthup ïa lai tylli ki constituency ha ka election MLA, kata khyndiat na Mylliem Constituency, khyndiat na West Shillong Constituency, bad khyndiat na South Shillong Constituency. Kumban shu pynkynmaw, u Bah Mitchell u la jop ïa ka election MDC na ka seng NPP ha u snem 2019, da kaba pynliem ïa u Bah Ricky Shullai tang da khyndiat vote, bad mynta u Bah Ricky Shullai u la rai ban ïakhun biang na kane ka constituency. U kyrtong uba thymmai mynta ban ïa aireng ha kane ka election u dei u Bah Danny Langstieh, uban ïakhun na ka seng VPP, kaba ki paidbah ki la kyrshan bha ha ka election MP Lok Sabha kaba dang shu dep. Ynda ka sorkar jylla ka la pynbna ïa ka tarik thep vote, ka shong ha ki paidbah ïano ki ibit na pdeng kitei ki lai ngut ki kyrtong kiba la pynkhreh ban aireng bha.